Sa isin ni kapor mentanga ai kblei fi I wei pwei ha kerteng ke batiang tam ke badan bor tam ke jong try unong penem jingi Jesus Christ. Mengadap dah ke jing sungu u blei hado kata ba ngayo biang sai sisi ni ke ketien ke jong blei yak ba kalong jingker khu nga ba ngai ba kalong jingker khu ya phiru ha ke ni kapor ke bamenta. Ba ketien jong blei sha ke ai jing shai ke ai jing su tho ingi kam tam u ba u blei ulong. Tadeng ta ka ketien ke jong blei ka pen song tho ingi ka pen I tho ingi yau blei but chapang ke jinglong ke jong u but ya ke ka ba u long but ya ke ba u la ban le tadeng ta kwa ban puli ke ni ke por yang ni ke dekat ke ba snobang ke ba snotana do kata ba kata ke ni ke Hebrew le nong ke ba sao ke ni dekat ke ba khatlai ke ba ongum ni ba dan ke jing thau ke ba klempau ha khmat jong u henry ki baro ki long linkwit but ki ba pau persya ha ki khmat jong u but ubangi ya don kam. Kani ke ketien ke ba ketien ke jong blei ka penshai. Ya ke ba ublei ulong. Ublei udei uta ya ke ba omdan ka no ke jing tau ke ba klempau ha khmat jong u. Mdei tang ke ba pau shabar ndrei wat ya kata ke ba pau shapo. Ya kita ki detail information syapang uta ubreu. Ublei utip lu na dong shadong. Utip na do kesngi kumno ba on kaya u ba nang no on kaya u nakabriu ka ba kumno hagano ka jaka hagano ka shnong ba uday bandan na dong shadong ublay ulit tip but tang bu tip uday mauru ba penlong yi kita ki aka baro pagka babal ka ang henrey ki aka baro ki long linkhut ya ka bala pau persya akmat jong tadeng ta ublay umrit tang ya kata ka ba shabar umpuli tang ya kata ka ba shabar henrey upuli wat ya kata ka ba syapo ka jongi tadeng ta gini giski mong ya petka ya ke AI lada keli mano ko who is pastor bantay no who is pastor maulong na nevin keli no am u AI u batay bet ya kata ka ba utip baru yo jing tip na utip ru da ka ba ngi pentip mo lagi bangi tap apo internet bangi tap apo social media da katahi ka AI ka collect lot kita ki information baro bat ka tho uneu diuta lada kita ki bangi klem tho am kim tip tadam tip iru ki jaka ba kha hang no ba sa hang no lani ki qualification ka ba kumno mo ka jingnang jing start lani ka family gini ki bar khoi AI unom la ban tip lem dangi ai jing tip I mangi hapo ka internet bau new AI u shim kelum ye gitu ki aka baro bat utho angta upen tip mano uta lane mano kata mereka basngu tenat kalong hang ni ba u blei jongi ngim da don kam ban pentip u blei ladap tip lupa detail wat ya ga sngi ga ba on kai ngi wat ya ga sngi ga bangi ni yap wat ya ga sngi ga ba kumno u tip lu na dong shadong bam don ke ka bala ban ri ahmat jong blei tadeng tau David Ukran ye gane ke kentian ma habang apule kani ka sam shispa ka balai pukandai mo u David u ongkum ni u David u sungok thu ba yo blei na marba u dei u brio ba jan ba u blei u dei u brio ba long very intimate ba u blei u ongkum ni ka khat ka ba nyau ong shanong an lek no man sim jong me lani shanong an pet ri na khmat jong me ladangan kiu shabneng medon hangta baladangan siang ye ga jingthia anyamra hakmi medon hangta ladangan shim ye ga thapnyang men step banga shong ka bakut ka duriao wat hangta ga khti jong me kan yalam yanga bat ka khti ka mon jong me kan bat yanga ladang ong shisha ka jingdum kan taplup yanga tika miet kan long ka jingshai baro saudong yanga ka jingdum hi kamburi nami henrei ka miet ka tingshan kumensngi ka jingdum bat ka jingshai ki long kumju yame ngasubang ban perkat ini ka ting ka jong blai shisha kamdan ka no ka bangila ban buri na blai ne ban ri na namaru David usung thu ong shanongan lek no men sim jong me shanongan petri na khamat jong me ong amla banri na me ko try nga uong hang ni ong ladang kiu shabneng hang ta medon ladang siang I jing thia agi nyamra hang tar medon uong ba ladang shim I thap nyang men step ngan shong shigi bakut ke duriau ru shataru try udon bar wala dang ta gi khti jome gi lam yanga ba khti joman ru gin bat yanga kede ka khti ke jome ke bi lam de ke khti ke jome ke ba bat yanga lada memem tip yanga lada memem I thu yanga haga shiklip mat ngila ban yap haga shiklip mat ngila dukut mensim haga shiklip mat kan wan ke ke basniu
ka ba snowsi ka ba thang ga ji im ga jongi lada utrai shim layalam ya ga jing im ga jongi wong ni lada nga ong shisha ga jingdum kan taplup yanga lada ai ba ga jingdum kan taplup yangiru reka miet kan long ga jing shai baro saudong yanga tading ta utrai udai ulong ga jing shai bot nginam la ban buri ila di na ga jing shai ga jongu bar kata ga jingdum kan la ban tap yangi ya ga ba utrai unom la ban yo i yangi ong ka tien ga jong blai tading ta ka jingdum hi kamburi na me henrei ka miet ka ting shan kum ka min singi ka jingdum ba ga jing shai ke long mar kum ju tading ta kwa ban fi ga ni ga singi ublai utip ba ya pi utip ya ka kerteng ga jong pi utip ya ka ei ka ba pi long la ni utip ru ya ka ki jingmut che perkat ke jong pi u yo i ya ka jinglong ga jong pi la pi kemen na pi singu si utip ya kata ka donut ke jong pi la pi long ki ba lait lut ne ki ba shate shakum u yo i ha ka ba dum la da pi yam pi jau umat utrai u i ki umat jong pi na marwat la da pi ka ya la de ni pi re la de na kita ki umat reu blai u yo i ya kita ki umat jong pi ki don ki breu ki ba ong ki kata ka don ko ka quotation ka ba ong ka ba ha bangan ya haus slap na mar ba umdan ba yo i ki umat jonga hoi bang ya uslap la dang ya makana mo umdan ba yo i ki umat reu blai la pi ya makana hau ta uslap avi jau ki umat u blai ula ban itu ula ban penia per yau ta uslap na kita ki umat ki jong pi tading ta la da fi snowsi kan no la da fi thang kan no la da fi pang fi jinjar ka man sim pi don ha ka ta ka jingling a jong ka ta ka donut jong pi utrai utip lut na dong shadong but pim la ro ban le pop you blay yong an ri na u blay ha pi le pop u blay u i lut na dong shadong u David ula prashang ban le pop ban buri na khmat jong briu na khmat jong blay han re ka ta ka lang tang ka jingle biet je u na mar ba u blay u i ka ta ulai klim ka bat sheba usngo bam dan batip dan bu i dan basngo thu ya kita gi ak baro reu blai utip lut ya gi ak baro but ublai ula pa elo jong shakri jong unathan baru unathan ula expose ne ula pen pau plan ya kita ki pop ki jong David haga bau David ula ngo ngan wong plan utrai utip dei tau sngo thu bau ula pen susi ublai ula kelaka bomut baru la ya ma khamat jong blai dei tau tho ri ne ka sam wong shanungan lait no man sim jame bat shanungan ri ame tading tamla ban ri ngakwa ban ngi fi kan ngi pile e ka pop ha ka badum na ka badum tamu blei i kata pile te ya ka no mar hau blei am ka jingdum ka jing shai ka longum jo khamat jo mo bon sin ngile e ka pop ha ka jingdum ngi tharai bam dan ba yo i re blei tu yo i ngile e ka bri re kam dan ki ka bala ban ri na khamat jo blei tading ta hoi u blei la ban ri na ngin re ngim la ban ri no blei tu ilot ikita ki ek e baro tading ta kwa banong ipi ka ni ka por teng pi i kum bak men ba pim kwa ban peni kita ki umat jong pi hayeng asam nei lok jong fi la nei ki khon jong pi la nei ki parlok ki jong fi pi shu i kemen ba hin re u blei tu yu i kita ki umat jong fi uyo i bakat no ki jaw ki umat bat ki sikli jong pi ki je man la kamiet ksin ga jong blai ka angru mo ya kata abang apuli na ka kitab sam hi u David u ong ya kata kumno bo u jaw umat puliru na ka sam ka banreu ka ni khat banreu ka ong ngala thayan da ka jing ut jonga man kamiet ngapen shlai ya la ka jing thia ngapen ji ya la ka palong dalaki umat shisha u David uyam dan bayu i ya kata ki umat ki jong reu ong si shau trai tu yu i kata ong ngala that yan daga jing ut jonga man la kamiet ngapen shlei la ka jing thia ngapen ji ki palong da la ki umat nei ta le si pilong kum ta piam ka palong ga jong pi ga ji de ki umat u blei tu yu i kata amdan ke ka bala ban ri na utrai fila baharu utrai i kata fila pop ru utrai i kata da fi sungo si ru utrai i kata fi kemen ru utrai i kata hagano ka condition ka ba pipi long hagata ka jing em ka ba pipi long em ublei yu ilut na dong shadong bangani ka por mentang kwa ban duai na ka banta jong pi ma wat nom ong ba ublei yo i nga ublei utip palat manta jong pi tin ka jong blei ka ong la nga puli nau Matthias no mi shipau ka ar kndai hang to ka tho
bau blay utip rute ya ka jinglong ke jongi utip so detail utip ha palat yangi wat ia takinyo klik jongi ru unyo utip kan utli kinyo klik ngidan ka bamot utip palat ya ka jim ke jongi ya ka bangim dan kamban khuslai ya ka ru na ka bantai ladi amaru trai utip uyu ilot ya ki baro baru tip lot ya ki baro bo la lot ya ki baro tadeng tang kwa abadong ifi ni ka por fidan ku pau ba beneng fidan ku pau ba iet ya pi fidan ku pau bam jupen ram ya pi ku pau ba khot ifi ba kro ifi ba kejor ifi ba kedop ya pi baru ba tip lot na dong sedong ia kata ka jinglong jim ke jong pi tetapi pop utrai kwa fin kala ka bomot balada fil akla ka bomot utrai kwa ifi pin syakri bahaya u balada fi syakri ru utrai ong kwa ben kerku ya kita ki ba syakri yang berutrai ong akwa ya ban airu ya kata ka hima ka jonga na ka benta kita ki besyakri yang tadi inta utrai un ailot wa la ka jonga jingi mula I am na ka benta jongi te kita ki alien un ailot na dong sedong tadi inta akwa ban ong ifi ke sngi utrai ilot ki bro katang katai utrai kwa ifi fin kala ka bomot fin syakri utrai ong an kerku ifi Tading tahun IFI ya ke kendau IFI ya ke beneng galong ke ket ke jaka syong ke jauh finyo kenti ya kata tata ke kendau ke deka jaka yuk jat jaku ya ke taruh finyo ya ke ifin duna finum duna ya ke finum kerdu ya ke nomor utrai udan ban kerku pelat ya ke jim ke jong fin kwa ban duai na ke benta jong fin ke por ka benta try ngai ngo eme go pa ne ke por ka ba kodor namal ngidon ya me ublay bu i bu tip mla ban ri na me ko try ki kmat jame ki sam wala da gi kenro ne wala da gi mau ki berben kan no dan ni ke jeliu kan no ngi ri sino ru try me don ha kata ke jaka ka kmat jong me ko try ka don ha kata ke jaka ka presence ke jong me ka don ha ke jaka balangi her shatai shabakut jong ka perthero hang ta me don ngi kiu shabneng ro hang ta me don ngi siang gi jing tia shati nyamra ro hang ta me don ngi lek shata ka badum tam ru hang taru me don ka jing shai ba ka jing dom ki long kum ju ya metrai mangadawai ka ni ka por ko kan mi ni ki kon ki jong me ki bapang ki bi shitom ki bi jenjar ki bi kan dang excite ba ka pop ki badang don hapdeng ki jingele jong ka jingem trai nganget ba mi ka jingele ka jong ki ba trai ki no mi le sho ma ki na do man ta ka sngi he me men ya le ye ka ta ka thma ka jong ki ba men ya le uta unong ya le jong ki ko trai pada ba me yang na kabanta jongki ai bala ba ni le persya yaki na tip try kini ki kon ki jame kin yo ya ga jing pelat kin yo ya ga jing penem kin yo go konrat ya ga jing suk ya ga jing kemen kin yo pediang ya ga hima ga jong me try ha ga gm ga jongki ga dwai jong pi ba na tip of yak side ba ga gm ga jong pi re try ong iet pelat ya pi ba pun sien pi ong ngala that ban emru ngala songia sisa baka juish ka ju ka long kum ne pi dan ya ka jing thmu ban ban dekut ru ban bathat ka lo jo ka jingem dengan nget akan ka swing ada duai ngada ka ku ifi bo khpa ba baneng ui ka ta struggle ka jong pi ui ka ta ka jingale ka ba hapo ka man sim ka jong pi baka ne ka swing ngada kren ya ka jing suk ka jong try kan ri jai ya ka jing mut ka jong pi ba ka donut ka jong pi how chris jisu utrai udan ban ka ku ifi un sopanan kam ka jing ka jong pi shui pen rit shui pen ka ngu shui ne how try utrai un ra un kan tiu fi nama ke jing kan tiu kam wan no breu ka wan no trai kedua yang kerku fi namar ba fila the ru ita ke jing ke jong fi utrai un pen embe ya fi un kan tiu fi se jrong namar fila itu ke kerteng ke jong trai ba si shaun pen hun fi de ka slam ke kertaun pen i fi la jong ke jing pen em kedua yang kerku fi ke ne ke sngi ba akong kedua yang ta jong fi ru ba nam ka mag slai fi ya lagi jing Joka jing ke jong fi pang fi tam kidong ki jing ki long yeng ki long sam ke jong pi ha ke jing dai bu ne kurem jong pi ke jing dai ba ki khon ki ti wan ne kadong ke jing dai ke trai ke ba film song tanat ba ki ta ki man ki para ke jong fi ne ba ki mil ne ki pa jong fi ngadoi ba ke jing suk jong trai kan sanshar kan pen bahapat ya kita ki khoram sok khro sok kram bar ngadoi ke khoi fi ka por kadang dan utrai un sepen pau la ke jong ka bor un pen pau la ke jong ke kamba aga jim ke jong fi Kedua yang kerku, if you want to do jingkerman, hagar tengu jisung ada kerku no, amen, amen, amen. Terang kerku ipi, ingin saya kendo biang lesai kesni, hagar ipat ke program, jong ke kubur step. Ublay, ke jing sok unda kerku ipi, kublay sibun, belum tak kuburam ju, amen.
Kani kalong ka jing pentip, bat kalong rukum ka jing kot sngobha, ya pi wei baro. Baka Podnet Gospel Media Ministries kan pelong ke jeseng ke bakerpang, haga wei terik hang ti hajawai, haga District Library. Tangkat wei terik, ngisa jan. Haga por shibaje, baraka por saushiteng janmit. Tikum ta kam tam ipi gudon si Giant Hills, ikot sngobha ipi, pafinwan minya sno tilang. Haga tegi jeseng ke barka angin duai na kabantagi bapang bisitam angin duai na kabantagi badon ki jingdon kam bangai try udan menle ki kamba haga tegi sngi khabai tere kumta bo jing duai lupa binwan jing ni jeseng kemi lentiru bo blame le ki kamba kemi lentiru gini ep haga tegi sngi kuplai chibon try na kerku ep amen.